Pidon kam nong shondur ne nong ringdur hakijing kawai jongpi ne kijing kendu sa kan mau jongpi pung shangi ngin penle mangi katkum kajing kwa jongpi kador gababit la kadai mensi ne menmin pranyo lai ariwei sau iwei haba khenye kijing ya jong por bar kijing wan jong juk thmai ke momenta ka ba wat ki nong shong ki basa shek shong nong kendong ru kidai ki belat nang la start bat ki badon kamru yiki kampen roy ban man baha ke jing im ka sarkar ru lung bagi tenat tri kam ba pher ka jile ban penbiang yiki jing don kam jong ki pai ba ke jela henry pat wat la ka thany ri boy sep ngi kala dei ka wei ni ki thany blas dang baha ban kiu ha ki ba bun ki lian bat ke jing wan poi jong ki kampen roy ru ka step baha ha ki ni ki khndiat snem ki bladam om lapat ban len bagi dang don bun ba ki jing duna ki ba kum ka thany ki dang beteng ban mat yiki jing kawai na kita gede ke jinglip lai ke bakha bat ka deiru kamat ka ba ka ne ka thany kamat ke jinge nadu ka por ke bakham man shwa bat tat hadu kini sngi ke ba menta bat ka ne ka pen bitar ke babon ke nong elam ke ka thany nagi ken hon ba pher tat hadu ba gila pen long sundan da ke jinge yai pai ba ha ki lenti shnong ga shnong pathar khma ban pen sngo shek sarkar ba ka thany ga don hapdeng ke jinge ka bakrau na ke jingbom la jong tanat sam boarding jong sarkar ban pen biang lai cheng ne ka thany yakni grali ne ki jingya ya pai ba lailam ne ki nongilam jong seng HYC ri voice ngi kabala kersan lang ne ki nongilam shnong ki khna school bat ki pai ba kene ka thai kalmi ki jing perta bak sarkar ka dei ban penme ya kalaj hari voice ngi kamna hari tri kamna hari tri kamna hari tri kamna hari hi dawa hi dawa Pentrai kamna hari tri kami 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 hi dawa If we arrange it chronologically, we the citizens in this region were facing so many problems, so our students as well. But the speech that I'm going to deliver is based on a specific issue, that is the irregularity of the electricity. But the fact is that we in this region, we do receive electricity, but most of the time we receive it during daytime. So as students, during daytime we spend most of our time at school learning new things with our teachers. So we don't have that opportunity to complete our works, our school works, and to prepare ourselves for our upcoming exams. So we have no choice but to prepare ourselves during night time when there's no electricity. And this can deteriorate our students' life. And most of the students, they fail, even though they're not supposed to fail, but they fail because of this reason, because they can't even concentrate in the studies properly. And lastly, we hope that from this rally, we hope that they will hear our plea, and we also hope that our ministers concerned will help us to give us regular electricity. Please try to understand that we also need electricity in this area, not only the cities, but we also in these rural areas. And as we know that the little ones and the students are the future of the villages, the states and the country as a whole. So let us help them by providing and giving them the needs that they need right now. Ka jingja ka ba sosat hangi ki duk ki suk ki nong shnong ki nong thau ha ki ba ki de sha ki nong kendong ka jingkeli ka ba nong kong tam ka long khumne ba balai ka laj haba ka poi ki belaj hasnong ha thau kam chu poi dau tau bawan ai dau tau nong belaj bawan ai ka ya ka belaj henry ki chu poi hadukan teng ke belaj ka ba man dei man tau pnai ka poi hadin sau pnai san pnai kalong kam ta ngim itu u tau bawan ai belaj ban ngim itu u tau bode watrei bopek ya ka laj jungi sha ka snong jungi tikadau ni hang ne ngi kerpat ya ka sarkar bahkan peklam ya kinong mi khmat bahkan peklam ya ka shnong ka thau ya bro khoi bat kham tam ya ka shnong ka thau jungi ka long sisa ka jingro nong nam ta upai ba nong shnong ka thau jungi kum ju ro sa ka we ro ba balai pat ka belaj ka poi henry
ka belaj ki sudro blind nang ni na office na po patar khma kim wan page hasnong hato ka don like ni kam don like hasnong hathau ro kim page ya kimetar henrei ka balango aingi babale ki suwan tang man poi ka belaj bat ki sudro bai nang ni na office im itho ya kita ki nong wan ai belaj im itho ya kita ki like man im itho ya kita kata posnam la kana posnam su mentang im itho basa ka weiru mentale sekti ka dong jengi hasnong jengi ka wei ka dong kadon ka bayo like bat ka wei kadon bom yo like kata kadai namar yakini ki bayo like dok kadon ka wei kadong bayo ya kitu ka like DPL ka wei pat kadong kamyo namar ba katu ka mesin ka barem kala teman bapli ka bor jengka kaldi ben kit tang khendiat henrei haba ki pen kit ya ka hadu bakam la kit bor su menta kala do bat menta sistem katu ka mesin kala do bat saya kita ki bawan pet ki bawan kimi kane kalong kalat ka kabu nam ta jungi ke snong ka thau jungi bat baki sarkar kin sutho lam kinong mi khmat ki sutho lam ba kin tre bor ba lam nam ta kane ka jinglanot jong u khon ben reu bo song ha kane ka snong ka thau bat ha ka thai western bro ka we hin Kipiba baro kidan kami kalai bar artar ngyong lari phai habe dai bi raskol kijangi kelong kai kai ba susi ba thang ka masim norba ka jing dulai kha kha ka pelong ye ki ba ba ki khon habe kelai skol ka ngira brong ba shibun ki jing dong yo shibun ki jing do ki ba khalat la ki jing kijangi namar balai ki khnas ko habe ki khrei kor ki sa ki kilong kami ki sai barang ki terkam ka juk bamta ngilong kami kalai Yang sutua bagalai dari kamdon ngimla beri terkam ni kejuk ke bamanta. Namar kejuk ke bamanta, kali kejuk online. Bagi siang kita kirang basirong ni kira kijing terkam baro. Kita terkam lang bakalai, lang bau tawar. Lagi kini kamdon ngitrai. Bagaimana aban posisi noro. Dia kadu orang lain juga ngaslo beri kawai kesur, kawai kijingmut, ngirawa sarkar. Bagada orang pendiam no ya karena kijing kam kijangi kata kalau haban kong kereka ka emi PDCL bukan penbiang no barhagi juga por ngidawa bukan penbiang ru ya to thar kebi ubala bola du mas ladu life house na merchwa kana du menta om pala betri kami kane naga yang jongi kirang basrong naga yang jongi kibe don hakari kasi baro ngidawa syak sarkar dalam pentri kam yagri jong kamu jongi bari community bahadir jong kari rani ke jongi barhadir ke jongi ka khubor ke bar le jongi ngi pasar syak sarkar Kasukar ni dor giji tumu bahkan piang ya kene giji jongi. Kong an yang ji kum geseng so manai khuble ya ki rang ba snong jonga dong riboy sem gi jungi. Yang jonga western riboy dorbar ki kena school ki boyan ya simbetalang bat ngi ha kene ka rally unsignature campaign ha ka yang ji kum geseng gila pelong mentagasi ka long ka job. Bana skua banong kene ka rally bat ka signature campaign ka yang ji kum geseng new tribute council ka bangi pelong mentagasi hani po patar khma kadai halor jong ka jing bombiang kalait ka kabagi yo akit apo ka tamri boy sem jungi bad aku juga poru ka jingbum trikam jong mi kivi tri ubal aslam ka jingdawana yang jogi pai ba jong dong boy sem jungi bad aku juga poru ubal pentrikam marsi tang undi kivi tri henry ban ipad ya ka jing syai ka bapura leng ba undi kivi tri ikram pat yo adu mentah kumba genong keren ke baris kmat kala keren kala ban habde bad ka jing pentrikam yo kivi tri bad juga poru kum ki noilam seng balang kibron hapo jong dong boy sem jungi ngilai simenta kumno ban pendap ya kamram ha gede bat kajing bomla jong katrat MEPDCL ban pentri penyait lang bayo ulan kibi 33 kabron kajing ati snong tasku ngilai si mentalang baru ko kiseng balang lang jong western riboider baru bat kadon ru kajing san hang tu rengkat bat kitrai jaka ban penlait ya kajing jong du sainar bolong kibi 33 bat ka jubab ka bayo na lang ka office MEPDCL lang ba SDO bawan ban mi khmat ang tulong ba shwa ka Christmas jong arajar pesau on pentri kamno ya udah ulan kibi 33 henry kabasul ngok kalau haduk ini sengi udah ulan kibi 33 uklam pentri kam hapo dong riboy semiji kane ka bujing e namar ta daw mentagasi kade ka rally ka bang kade ka jing sedang aku apong pi kade ka jing sedang kapade ka jingkut bat ka jingkut kalong hadu ba kane ka jing dawa jungi kanda urlong kata kade misik ka basyai ka bang aku banong sya ka tanat MECL ba kum juru sya ka state government ka jungi kade ka jing sedang bat ka jingkut kalong hadu ba kade ka jing dawa jungi kanlong ka bajob hangta ka jingkut jungi lang ka seng rengkat bagi pai ba jong ka dong riboy sing jungi bat ha juga poru ngskwan pendip ba hagni teo banwan ngila da bu appointment ya minister in charge jong tanat samboding
Henry namar ba udang don sabar ngin padio ke jawab cu ngi scam hagi si ke bamenta un sawan ban po office ban syong po office ju badalang jungi ru ngin siyo ban kendu yu rengkat bat ki pai ba jong kedong riboy sep ngi jungi ki bela ban yelit lang bat ngi kum kaseng bat hang tangin sa penpau yu ke jing ke bang ngi kendu bat ke jimum trikam jong bi ki bi tertri bat ngin sa sumit ru ya ka siti ka bang ngi na lang jungi ngilap ha sya katrat MEPDSL hapo nong po barang juga porok kajingnya sancong baro kirang bak senong kibadon hapo jong adong riboy sep ngi jungi rengkat bat ka western riboy derbar bat kumjuru bat kiseng balang ha ka ba gi pelong ya kena jilang hati ke desku swaban pom ya ki dingso ki dingkwai jong ki pat bak ki basang wasa ha ka tutan kadang re mesek ka basai ka bang akwa ban ai ha kena ka porum ta Rainbow of Sound Music Academy Kepadon Maubri Ripoy District Kepaju pelong shisi yin shista yo Holiday Flower Higher Secondary School Maubri Kakhot kawes ngobhaban a admission ye pi baro ki knaret bat ki balar baru ki bakwa bunyo ejina jing tep shipang music bat theory bat practical Hakani music school pinsa yo shibor ki jing kai paper kum ka keyboard guitar tonic solfa khasi traditional instruments Indian classical vocal drum bat violin Kani music school ki pelong ro street performance bat ki music concert amal law snam kum kadak man ailar ki khna ki bapulia kani music school ni simpan ta kiran san ban pen igi sap ki pong di bagidon ipriang sompai pi baro ki bakloi ban kuliah angani music school ban tep kambanya sompa ban phone hagi number pulai shibun